Hakan di kapor nagaliang jangka VVP Mofarishan bara ka kapor kum u exada jangka shlong kitsi moria ngasem ya kene kelat ban priang sobha ya pi baro kibawan sia kene ka jinyalan ka bala pendai naga voice of the people party nani napa Mofarishan i sokmen bahani kapor idon ya u candidate jangka parti ke jongi ubanya kon ya kene ke election Siteng samoi selok sabha i Dr. Baskem Marbo bo na preng jong pi pili i lemba ki YouTube lemba ki social media ba pili iru aki poster lene ki banar keleng-keleng kene kesin ke ba pinya kenduk markmat bat i ese shibet na lawai kene ke jingelang pila banyak kublai bat barkit bok kit wiang i nalori Dr. Baskem Marbo i don ru ya iwei iri rangba Ibaha kisnam ki berada isa highway na ikendong jong ka Kensi Moria. Sa highway kamera ibarit baita ilong i Dr. RP Serani. Buon kinong Kensi Moria ki kana school jong ka Kensi Higher Secondary School. Pi itu bahaya i na marilai kaiteng hene ka school ka jongi. Kung Japan itu ya Dr. RP ilong spokesperson ni unang aktin jong ka parti jongi na Central Body. Pada keju keporu ilong ningkai hangtai po Sinat College. I samla pulin ni nak cibun ki blek kelas po Sinat adu ki por ke mensua. Leslie bisno try bisno jan bhai i bar bisno khan ru bau sar ni mentau la yang harsan menyalap election. Ngidan hang neru ya iba Krasper me rentat yang belum try jong ka Mofarishan pada keju keporu belum treasurer jong ka parti ke jongi. Ngidan ru ya kiwei pat kinengelam ki berada lang bangi hakene kapor ngidan kinengelam nang tina po nong stein ikom ISIS imli ilong i president jangka women's wing na West Castle district ngidan ru ye kong Marcos Ian i president jangka women's wing nang nina po Eastern West Castle district ngajuang haba kidan kinek arngot ismo singan mana kini kijak im kilong kum kimay im kijongi Ngidan ru ya iba Rishan Nongrum ibalong uwe nekit khot jangka State Committee jangka VVP Youth Wing Central Body ngidan ru ya uwe neki nongelam snong jongi bat unuhikai college babu Shailas Star Nongrang ibalong sodar jangka Nongrimai bada keju keporu unuhikai jangka Terasing Memorial College sangtai Hamairan ngala pek bha yo ngaklat kertai Kiran ru kiwe pat kinengelam naga Central Body kibaya Central Lam ya Dr. Baskem ba Dr. SP Serani. Ye priang sobaru ye ki khot jaka election committee nang tin Mofarishan bat kumjuru jaka Eastern West Castle district. Tengenam je lot iwe pa iwe ane kapor kulumlang. Nakaliang jaka senang bat kumjuru nakaliang jaka parti. Ye priang soba ye phi baro ki pat ba. Ngapriang syai kita ke basang syah tai syayau naduk ki bahasa dido siti syarum bahasa dukan syah pia snap lang ye kene kejung pun syai kejung iter sene ki bahasa johor ke basang ne po madan bar kemjuru ki basang dukan hane ne po mau sorong ngi priang sobaru ye ki nongnya kali ki bon kamai sisi stayau kene ke yau kensi ke jongi kanu ngidap da kejung sokmen kabeneng karang ke syai bha ngamin office mentan arbaje bom house lab untuk telah wajib kami tinggalkan si. Ini nanti kisah melaki pun karang bahasa di wano. Tengi sokmen sobat aingu yau belai. Bangi yo ya kedeka janmiat ke bamata ke barang ke basyai kuat ke internet. Kamari yang luk ya kemen lang. Hava ke voice of the people party kawan cepi kipai ba. Kendiat ngasuka ban ong akan dikepor. Kibabun kejuang baka VVP ke deka parti ke bami sesurok ke bami syamadan. Ngang ong tongkum ni ka VVP come up bagi driver kali kinong yau kinong bela kinong rep kinwan support secretariat hendai dai kinong yalam jangka VVP kibanwan syafi ki pai ba la kalong haki jaga yau la kalong haki surok la kalong haki lenti ki sengkit namar ki brio ki badok ki bosok ki brio ki bakamai mestap ba men miet Kidon nak lenti kisengkir, kidon nak jakayau ki jakahat. Dena tekadau ngelejit, bangin wan syafi yang kena kapor, hang ni apo yau kensi.
Hakini ki tarik kini ki benai ki banuan ru. Ngisalai chayo markasa, hayo dom kolang haparyong. Hayo kendrut, hayo mariau. Hayo maroj batkui de kisnong ki mamarjan. Ilada banyak katuk tili kisnong sikithan kendrut. Ilawan sikithan mariau. Hakibabun tili kisnong. Ilawan hakini kita yo ki baladap. Tendrai hakini kisi ki baladap ngilapa sangek no syua. Namar kibabun kila kerpat bagai kapor bagi tipan, kali kapor bagi bukti kiri orang ba. Kiong hoi memit ni don kapor banwan tendrai ngire thaj ngire jerem soba sangek no syupor syuai kali kajilang. Nesing sasang no akini kita yo ki banwan. Kumtang pensyai kali kapor sikisnong ki bagi lakwa bapila kwa banginwan. Yesawan adalah penwet ba anda kipai ba kijongi kila don kapor wanyan snap ini kajilang kijongi. Hakani kapor ngidap dah kejing smokman ke bakhrok bang priang sobha ya pi iwei pa iwei nadu ki nong yo ki nong hat ki nong nya kali sa sisen pat ki nong bela ki basong dukan pat kumta terter hakajo ka poru nakaliang jaga party iben pau kejing smongo ban ai kublei ya ke snong ken simoria ya usadar ya ban ai ya ka application ban pelong ya kene ke jelang ba kita syak sobha ini bangin pelong ya ke jelang ya kene ke jaka kumjuru kil ai subhai ni ki syuki jo kesnong bangayo wat punan kam hakani ke jingalang ya kublai ru iktra jaka keba kilong trai kene ka dukan ke bangi pelong kene ke jelang hakani ke jaka ke jongki ublai nak kerku yi phi kum kesnong hi baro kawai ya kitrai dukan ba di phi baro ki bawan se kene ke jingalang ngingel skam ba andalawa kene ke jelang sibet nakalang kene ngalam ki jongi khamtam Dr. RP Rani ba Dr. Baskem Marbo kilak ban persyai ya phi ya ki babun kimat ban kumjuru ban persyai ya ki disyak kentho ya ki disyak krembeng bat khamtam ya ki jingalam ki babakla ki bana mi bun ba kini kisni haki social media kene ka jelang jingi kene kopor la patha duduk ke central body bakam de bangnya keren tang sepang election MP hene keren ru ya ki pat kimat ki ba ka parti kalabu bat kini kinong yalam jungi kisah pensyai apreng jopi hakane kopor keblai ru yaki volunteers jang kasnong ki majepet ya ke trafik bat kumjuru yaki volunteers jang parti ki jungi ke serat ban penpet lam bakane ke surak ande kena sakut kali bat kumjuru kene ke trafik kalong ke bayat bet ke bayat denti ya priang subharu lese ke badan nak yi kisam ki badan ka mesing ki badan ke jing angmut banwan sekene ke jing alang ande lese pidon kidan ki pat kidau lele ki jingpang ki sitom pisnap aki yeng kisam ke jongpi ngingai bagajing snap ke jongpi kan ai mesim yengi ngiduai bau blame kan lam bathi baro bau blame un ai kita kejing start kejing champagne un ai ki skor ki benap bangin snap barkham tambe ya ke jabin bangin perkhat ya kejing kren ba kejing pensai nakin ngalam jongga parti ke jongi kham nak ru ban priang sobha ya ki hab ki baret ki khana school ki ba menem step abang ayang hayeng ki laong padu lanu long meeting upra ngene akan si ngalong ngilong sibet janmit tate sibet dawa school nginem le tuition ngan wan snap je lang no ye priang soba ye kiru kumju kihap ke baret ki belong ke jing sngan kumju ai mesim yang ke parti nagapor syakapor te kan nagapor hamda prislam syu saisin pak ngapriang soba kelom ye phi baro ki badan hamba kan ka ransana jerong ki badan nak surok ki badan nak dukar bat kumjuru ki badan nak yeng ki sem ki jongki hakani kapor ngan khatno ya Dr. RP Rani ibolong uwei nakino atian jaga parti ke jongi bat uriu sempang ubalak ban pensyai ubalak ban penpai kela habadon kijingelam bakla sempang ke parti ke jongi hakani kapor nginya thap di da kijing sokman kum kada kijing priang sobha ya Dr. RP Rani bin a kijing kren ba kijing pensyai priang jongi Hau pra, hau pra, hau pra, hau pra, hau pra, hau pra. Tega sur stoi se kendeng surup mar kampat kena aku belum tah. Sasisin, hau pra, hau pra. To aku belai sibuan, lai i kadak kasin gajong pi, ba pidang yai ne haga nongrim. Namar ngilaongi ba puel badangiwan hangne mendai siu bania pensai. Namar kat basai kene gesni syai unom kensi
Namar bah ki jingalang ki beladep yakran bar haki election ki balala ngiliyoi ya ka jing syai jong phi nang ne pa mau thar raisan ya ka jing kristian ka barat ba ka bapura ka bapila ya ka parti pra ti komunong ai tien jong ka parti namar kata habang ayan hang ne ningkong ning sya ngawanra ya ka jing ai khublai nakut sedem jong ka parti nakiling hokti jong presiden ka jing khublai ik barka kerku kerdo ya phi hangni hapo kensi berkini kidong kithan ki marjan ki badon hakene ka lempung ka pamanta khublai sibun ya ka jing kersan jong phi hakini kisnem ki paladep ti hakene ka no phais ni pen pau ka jing snongo ka bakrau yu blai mau pli yanga badengi kene kalat banginyo bania kendo barbania syam kumne kene kopor bania plut por sipor bania plet jengmot naga benta kene ke jing penkre ya ka by election ka badang up menta ka bangim patip lano ka notification kan mi naka election commission jo kari India tenri nagaleng jo ka parti ngilong ki bala kre tingia sharum seneng ya ka ban penkre ya kene ka election ke jongi te harengkat rengkat bar kene ke jing penkre ngikum ka parti ngira ru ya kimat ki issues ki biadai berkejelam khalia barokawai ke ba fi ke ba nagaliang jong presiden rang ba ula kren na kawai ka por sa kawai pat namla bani kren lut gitu ki mat ki issue hangne telese nagaliang jong candidate ubangi ngila put up nagaliang jong ka party insio ban ai kat tu kat ne ki mat ki biadai bar ki biasa bar kane ke jingelang teha gani ka por menta pa ba kumba ilaong I chairman mentan I bapawel iba penia ya gede gejelang u MDC u bodon buram u bapi pelere banjit layatu yang di bagane ka parti pra gede ka parti ka bahla surok ka parti ka bahla surok bad ka balame tangkale isang sinong ka basai ka bangini karan hangne ka longgani baki ai ki bakrautam ha ka sensyar ka khada berkhat jongi brio kasdang naki surok bat naki lentis nong nakwa bani tu ipi gajing sisa baki krau perkat ki ba krau tam jong ka prothai kita ki krau perkat jong ki Greeks kita ki krau perkat kum ki jong Plato ki jong Aristotle ki jong Socrates kasan perkat jong ki kasdang naki surok bat naki lentis nong ndai bakas nang naga school ba lane naga university kini university ki wan hadin Hanreka san perkhat ka jong breu ka mi haga jabing haga jengmot ka jeng perkhat ka jong breu haga jeng ekran haga jeng peliu jengmot hagi sinong hagi thau hagi dukan sha hagi yeng ki sem bar kum tar bar kum baka pahui na ka history jong ki Greeks iki babun ba ki rokom perkhat jong ki la saindur hagi lentis nong ki songkai ki thu khana ki ekran sapang kasensyar ka kadar ki keren sepang ka emlang ka salang bakum ter sami ki filosofi ki bakraw ka partai dai lengba jong ki bakum kita ki jingya lenti ka bangamut banong hagane ke jingyalang kalong tangkat ni laraka san perkhat jongi kamya dai bat uluk ulak ubadon hapo surok laraka san perkhat jongi kami dai berupai ba upai kunup upai terap uba hamadan haka ground reality kita gejing perkhat kin sakut tang haki almari jong ki skol ba dem dai bu larakam don ka social relevance larakam don ka economic relevance haka dai berka ground reality berupai ba uba hamadan uba ya uba ki haki sorok silong di bakum kene kan mento iu ko bakum ketagasan perkhat ngi bagine ki rekom perkhat ki polisi terekam ki pamenta kimya tengku madan syu kelalong kum kaleng makau sang khendau kimi ki polisi terekam na sekretariat kimi kirukom terekam ki bafer ki bahamadan mia tengku medai ki bayo mentoy kini ki katto katne ki binong ki bison kita ki bala khadon bok manore tang kita ki bayo tip ya ka tang kita ki bayo jeng mentoy lada karo kom perkhat jongi lada karo kom terekam jongi lada ki polisi ka bangi thau kim wanra ka jingkar khu ba ka jingkala ya uluk ulak ubadon ha gelenti snong ki jongi ha ki snong ki thau ki jongi lada kamla ban kta ya ka jingem jongki ban wara e ka jingkar khu ha ka jingem jongki ko bokum kata karo kom terekam karo kom kata kom sain perkhat
kalong kabam donjing mentoi AROM. Nama kata daw ngi habangiwan haki surok sunong habangiwan haki lenti sunong gumne ngi akan do berkibriu markmat marmet ni ngautu ye gijing jongki berkaba kham ngautu nat susu kolong ba kini kinong yalam jong ka voice of the people party ki jai kibriu ki bawan naka grassroots level ki dai kibriu ki bawan naki longging ki longsam ki badai tang ki yang trap ki barit berkibaria menjudan beitu yang am menjudan beitu Dr. Baskam Merbo menjudan beitu yu babrat menjudan beitu wat yu Dr. Ricky aja sengkon lem tadai kan ni ka sign perkhat jong ka voice of the people party kini ki riu kan sai kini merap dami perthai deka ni ka cingalap deka ni ka filosofi deka ni ka approach ka bai bar dan lawan ra ka bala penmi ikini ki orang ba ki badon ka jingkit khali ka basisa pin pait na ka lifestyle jong kini ki orang ba pin itu ya ka rokom em ga jongki la itu ya ka rokom trekam ya ka rokom ya ka rokom yeng jong ki briu na ka rokom em ga jongki te gini ki briu ki badon ka parti pra habang alapet benia anadu presiden hadu kini ki biya kit kam haki snong haki tau ter kidai ki briu ki ba em ga jing em ka bolong simple kidai ki briu ki ba mat ki jing ko ba manga ba pi ki pai ba hamadan ngi mat ti silesi mangi khindiat ublei ula kham karku te hendrai anda haba ublei ula karku ngi anda haba ngi pai pat ki pai ba ngemla bansus ngapjar hadin bangi i ba ka neger kom trekam jugi sarkar ki balalino bar kentup langi ka ne ka badon menta kana mora jengkala yu pai ba kata kadai ka nong rim ke bangi kum ka parti ngiyeng teh ka ne ka janmir ka bamenta sai sisien ngai ku blai ye ba po i bolong kum u chairman lani u songknor jo ka ne ka jingalang Dr. Baskam Merbo i bolong kandidat jong ka parti bala plai por khnang banwan bangi hangne kinong kit kam jo ka parti ki ba ngamla banjer ka tenglut aga ne ka por ki ba nagane ka snong bat ki ba naki snong ki ba marjan iban kibai don na po west kasi hills kibai kit ikalengkor na kabantaban peniak seperang ika kam jo ke parti piadon lang hangne na kalyang jo pi kom ka women wing ngi pediang sobha ya pi ngi sngokmen ba piadon rengkat hangne ban ai lang kajing kersan yang ngi kum ka parti ba kham tam e na kabantau pai ba buan sekene kajing lang tikublai sibun na kabanta jom pi baro kibalawan hagane ka por ka bamenta tengah semua tenan bangayo banwan yu kejap yang hagane ka sinong ka kerteng jong kane ka sinong kade ka kensi dan rega ni kadong ka bangiasa kadai ka mau sorong kamdai ta kadai ka mau sorong ngala sa hangne mau sorong dan arsnen por badang wansa hangne mau sorong ngala ting ngaong trai ka mau sorong tang gedek ki bru trai ki bru ki pas sorong sudah trai temandang lasa hangne ngasem ka sorong ta ka mau sorong ki bru ki pas ngurit kata kadai ka pas ngutanan ki bru ki pas ngurit Baga satip hadian baga ne ka mau sorong kam dadai ka pathau ya ka jing sarong hane ka thau ya kata ka jing birong ju kita kimah te ka bangas ngoton ka long ba ki briu ki baron haga ne ka snong ki de ki briu ki bas ngoret bar ka bakham ngoton nat haga ne ka jing ya len ti jongi kom ka parti ka long bagi de ki briu ki bas sempang ki briu ki bas sempang ya ka ba usumbai ba ngi labet upangila hikai ki sepang ka sensar ka bet ka khot ka suba kala yo jaka ha ki donor ka jongpi bada mar pa kala yo jaka utau sumbai upangila bet ula saiso bar ula saiso step bangila yo ban khet ya ga jingjob ka badon burom house nem ar hajar husan ha ka pila sei ye iba powel chocolate kum FDC badon burom jongpi te kum gadak jong ka jing songu ye pi tungi thapti na ka benta ki baba ki bala ai ka jing kersan naga benta ka parti ka jingi soba giting thapti ka jam tenamar kata daw pengiwan ha ka por ka benta ngimuan syo banya kran ni gino ki wei pat ki isu nga nagaliang kumunong ai kitien ngawan hang ni tang man sutip ngakwatip la pidang ne ha ka ju kanong rim ne yo pila ya ka lajing mut kata ka ka banga ko ron krang ngaron ka wei ka program menem step se smith tingal ongi bapo nga nyele sitom ban be tinggal pendek kloy kata kam ngele wan be slap ubujur ulahap ten ring ngele poi ha kene kesnong ha kapor ka babiang te ka banga kwa ban kali ya pi pai ba hang ne kalong hatu pindang ai ne em ka jengkersan ya ka voice of the people party hadin ka jinya lenti ka basisnan menta hatu katakan nong rim ka bangila ai kanong rim ka bangila bet api ka bangila bu ki donor ka jompi kadang yai ne kala namara kidon kile air jong ka jengkala kijon ki sao ki buan thabbe hagan ke snong ga thau gu jongi te hanrei ngangai scam ba phi phidang
yai ne hakanong rem ke jong phi dang ini ana la ya kala ki pai ba hau pra to kadang sai pakanong rem kadang scam tengi kuat tangi kata gede ke pengi kuat nang ne nomor ba ka jing temu ke jongi kalong ndai tang ya kene ka election MP ka jing temu jongi kalong ya ki election ki penangwan kerpang ya kesnem arajar arpopra kenau kene ko wei baka parti pra kamdai kata ka election centric party kamdai ka bami perthai tang hakapor election kani ke sinsar ka khadar kadai ke badan hakapor election kadai ban yai peteng hadin baladap ke election bat kadai ban penjur shua jong ke election shua ke election hakapor election bat hadin ke election kadai ban yai nomor kata ada kum ke parti pi ngimi lenter nilai ya kendo lentar iki pai ba mdai tang kene kejingi kendo pai ba ka bokum kane gidan ki meeting ki bafer ke bagi rung siki snong ki thau gidan kejingi kendo kejingi keren ka ba non stop nia long meeting ya perkhat ya keren ya ki mat ki isu ki bakta ya ki samla ki bakta ya ka yo kokot ki bakta ya ka mariang ki bakta ya ulak jo kari ke cek riu ka jongi tene mar kata kata nia kendo na ka wei ka por sokoi pat bat ha ka por ki badan kam niwan so pai ba hapakalakta hi ya ka em gayap jong pai ba hapakalakta hi ya ka hok kasop jong pai ba niwan so pai ba nama kata daw kum ka parti ngim jumi tang hakapor election kibai ki parti kiwan shua ke election mars khliap ke election khliap ke kata ke jing trai jong ki kum ka parti kia poja lagi jong ki lenti ki jong ki kia ja lagi jong ki lenti namar kata daw kisuan supaya ba atang kapor election lajop election lakut no bat larem nilai terman nakam suap keren ngilangi job nelangi rem namar pengiyang na kapentaki isu jo upay ba ngim sange ban ya kendo yo upay ba nama kata daw kadon kata ka constant interaction kadon ka jingi kendo ka man kapor bod upay ba bat man kapor ngiju yatho yapi lengba ki kot kubor lengba ki lat pathai kubor bat lengba ki meeting ki bekum gini kenang mabibit pa ba pentip kai ke bangi ngile berkai ke bangi ngitmu terima kata daw ka parti jongi kamde ka bolong election centric ka ba sukmi lenti be tangi ke election barka parti jongi kamde ka ba sukwa be tangi ka bot ngingim kwa tangi ka bot ngikwa ya ka bot hanrai ngikwa ba ka bot ka ba pin ai sangi kandai ka bot ringkat barka jings ngau thu ka ba sha kane ka bot ka ba pin thep menta hagane ke election MP kane ka vote ka bapintet benta don ki baong ya ka day ka vote snowlem namar balay ngi snowlem ya elite Dr. Ricky AJ Sengkon ubaw blay ulawan shimno tang siteng samoy nagajingya dan tijong ikum UMP ubang ilajit tinamar bangiladap ay ya kane ka nalapringkit ya kane kalengkor hakasang BPP Tela don utau ba ino tang siteng por naga BPP udai uba nagi BPP hiban pendap ya kata jaka ka batali kata ka de karokom berkat ka balaya saudong kane kari khasi jain tia ka jongi kala sai kata tehre ngi kwa ban susu baga jing lek thep jong pi ya kane ka but ha kane ka kenti ka bamenta kam dai ban long tang ka but snolem kare ban long ka but jong ka jing snokia ka but jong ka jing ket klik ka vote ka pin ai nadu ka download berkamen sim ka jong pi namar kani ka vote ka pi ai kadai ka investment kasur ka pi pertapra hang ne hapo mau sorong wat mot ban kut bat bakan sakut tang hang ne kani ka sur jong pi kadai ban sawa hadu han New Delhi kata kadai ka bangi kwa ngim kwa ban pen kut ya ka tang hang ne kasur ka pila pen pau hagasam ar hajarar pusau kalapai hadu hadalhi Barkasur ke bapin pertama mentah hawar hajara pun riau hakane ke election siteng samoy kanem kut tanghang ne kan poi san New Delhi kata kadai ke bangi ngikwa ngitrang berngi angnut kane ke buat ke bapin tep nomor kata kadau kadai ringkat kajing snowthu ke basyai ringkat kajing kit klik nagi donut ki jongpi bagata golong bagane ke buat ke bangi tep mentah kadai naga ke mentah barkum juru ka pateng ka bansawan kata kadai ka ba ngikwa ya pi ba pin a yang ngi ka jing kersian a yang ngi ka jing kersian nang bagi bot ke jong pi
Tambah ringkat lembar kibut ke jongpi. Ai ya ki jingduai ki jongpi. Kata kalong kebodon kami. Pi barak ki akran ya kata kaktian kasih. Banyak penrung ya kaktian kasih ya ke 8 schedule. Kidan kiwai ki akran ban penrung ya kaktian kasih ya ke 8 schedule. Tengah i kidan ke jing smokia tan rei ka bakado ngai gembaki kuat menrung ya tadi hai rohai. Ngai gembaki kuat menrung hai rohai. Longkum tu player bamut ban thep ya ka bol hakol. Tambah hajaka penrung ka bol hakol ngai urung ya lajong. Kata kene ka pa isar khai ba kene ka kam. Mut thep ya ka bol hakol. Rung pun ban ya lajong hakol. Te kene ka kam tu benya prung cin khasi kene kurkom teng ima. Kapasai ka pangakwa benya keren ni pigalong tangkan ni kan mau ya kene ka wai. Bangi ngidai ka jait benriu ka baret pa, bai ka jait benriu ka batang sitro. Kadon kam ya ka jing start ka jungi, kadon kam ya ka jing sempang ka jungi, kadon kam ya ka jing trelang ka jungi, ka jing teli ka jungi. Handai ka bor ka bakhadu. Kadai hau blai. Uban ayengi ka bor. Lada kadai merung ka ktian khasi ha ka 8 schedule. Kam dai tang da ka jing start bar ka jing la ka jungi. Ngin panon kam ya ka jing start jungi, ngin trai sitom hapo jong ka parlimen, syabar jong ka parlimen, ngin duai na ki yeng ki sem ki jungi, bar ka bakhadu ngidon kam ya ka bor ka jong blai. Dem dai pe ba. Namar kata dah uban sini ha ka jing start jong breu kalong ka pa e. Pi ha ka ne ka sain partai politik jong ka India ka bayar kat kane. Ngingilong ijai benriu ibarat ibatang sutro. Tementa kijan kini kisang sain partai ki persang benle da kita kibut plan duman ki jongki. Kabang isar khai kalong. Kabang isar khai kalong ba kata ka coalition ka baki kidon. Kidon ha kata kaliang kaba nagabenta ka ijai benriu ka jongi. Kamlong tan ka isingan. Kidon ha kata ka alliance kabangan supait mga luk liak kumubriu maran habang apait ya kane ka coalition ka pagidon. Kamdon ka jing isingan na kabenta ka jait benriu red pa jongi. Tinama kata daw ko ki parari ko ki parasnon ki parathal. Iwan hangne ban khot ya pi ban were pi ban ai ya ka jing kersan ya ka voice of the people party ban lemba jong kane ka party. Ngin wanra ya ka jing teli jong ka jait benriu. Bagata kalong lengba ki vote ke jongi ban penyeteli ke jait benriu menta bangin yo ya ka jing sensar ka baklan ka don kam bangin a ya ka jing kersan ya ka wei ka party. Kata kadai ka bangin ya terang ka bangin angno. Nama kata dah ya penkre nak benta ka ne ka snem menta nak benta ka ne ka by election berkumju ro ya ka ne ka ar hajar apropra ka pandangwan. Tengi kuah abah ka ne ka ar hajar apropra ka pandangwan. Ngin yo i ya ka sarkar ka baklan. Kumbakalong mentang idon tang samut ki MLA hapo kay yung dorbar thawain. Hande ka pasngaw tanat kalong samut ki MLA ka pangidon. Kala penki ya kay yung dorbar thawain, but nilayo ya ka strong opposition. Nilayo ya ka strong opposition but ngila pen i ya kata kasap ka pong ka pangidon ngila pen i ya kata ka willpower ka jongi. Ya ka jinglong serious jongi ka cai penriu. Ngila ra ya kimat ki jurah ka yung dorbar thawain. Tambah sulong ba ndayo apor e banra. Kitan bon ba ki bel, kitan bon ba ki mat kebangi na ka parti habang isyong ha ka executive committee jong ka parti nyong ka niru ka badan kam ka niru ka badan kam ka niru ka badan kam Henry on da ngila submit show speaker ka niru ka pamlong ka niru ka pamlong ka niru ka pamlong namar umdon por pelong session tang sitayaw artayaw du kataru bun ka baot kila bama ki ka por haban da biang te bun ya kini kimat ki bangi kwa manra mangi assembly mio banra tengi kumupai ngigum ka parti habang imyo banra hakayeng dorbar thawain to yuthu ba pi haengin ra lara hayeng dorbar thawain umdan jakayangi ngimban se banwan sapi upai ba lara dei pakai assembly ka jorong sibnai ka jorong arbnai lara ngiyo ya ki session ki bapura ngin sai ki mar ki jura nagabenta ki section ki ba pero jo ka imlang ka salang ka jongi te pigi pa ba pindin dalayui pindin dalayui berkabang aslo tenar kalong lengba kini ki jinge kerana ki assembly mensua ki beriu kim dai tip jayu ka assembly tenre dadu kami ka BPP long assembly yang tai beriu lai adungong na yeng namar bayo ya ka live telecast tenado ba kami ka BPP ki beriu kilas dang pet ya ka assembly session kani kalong sipenta ka political education kalong sipenta ka awareness ban ai pigi pai ba ter piru pilanang yo i ya kata ka jingya den tijung ka party tenamar kata da kum ka party habang ngingi dan haka opposition kadeka kamram jongi
ban pen I ya ka sarkar ngi ngim dai tan kinong kedau kti kum ko opposition ngi pendep ya ka kamram ngi long ru kinong kedau lenti ban su kedau kti kambiang don kam ban kedau lenti habang yong ba kani ka ba pile kamlong kani gari ka ba pide ban le kata ka bangi khot ngi perta nama kata dau kimi kitu ki sip pautali ki jingdawa ki bangi ngi dawa naga sarkar te wat ngo pher habang mi se ki snong ki thau ngi a ye ki ne ki jingkan tho e ko sarkar don ki breu jongi ki balas dang thut ki ong ba o ka ne ka BPP ka he tang ka kan tho breu he tang ka ben breu pedi ban su thu kum balaya batai na ka we ka por se ko pan kani ka jingkan tho ka ya pher na ka ben breu la ben yo breu simet bojrong upalongkot ubali ubayong kum ta ter bosni breu uba kum ta kita gede kijing banyu breu handai haba ngi kedau ye kijing le joko sarkar ngi kedau bau pai ba unshai namar ngimla ban sngapjar lada ka don kijing sakta ya ka hok ka jong pai ba lada ka sakta ya keri ba de ka jai breu jongi sibo mentala da breu mul ban lilam ya ka kendau ka siap jongi ngin yaro yo tau breu lada breu mul ban de ka kendau ka siap jongi le sop sop ki kam gi ba pher ngim la ban sngap jar ngane thu ipi balada ngi sngap jar ka jing bisar kan ha pada gitar pengi jongi ro dem dai namar kata ngim la ban sngap jar ni ha ban kedau ya ka eke bangi de ban kedau telma kata pai ba wadnum sngo thu bakala ka eke bangamu banong ipi kalong ba ka eke bangi ni le kalong ban hikai yu pai ba bandon ya kata ka bangi ong ka critical thinking kaumut ba pinang ban bisar ka ai ka badai bar ka ai ka babakla ka ai ka basniu bar ka ai ka babha bar ban hikayo pai ba kumnu ban jiet ya ka babha ban kan tak ya ka basniu kata ka de ka critical thinking kitu ki palit kuliah ki sekolah ki college ki sngotu ya ka critical thinking menta lada kamtan ka critical thinking ha ka education jongi ngani thu ipi ka ne ka education kalong le no ai baro si katang iong baka puli ka puthi kare ban penla e kibreu ban yang halaki jong ki kijat handai haka critical thinking ni hikai e kibreu om tang bakin yang halaki jong ki kijat handai bakin yang halaki jong ki jabin kata kare ka bangi pendon kam hagari baka jabru nama kata dau kini kiwai ke parti ki ten ka parti pra namar bangi hikai upai ba udon kam tang ka jeng hikai si sen ba upai ba ulasai wat pen biit ya upai ba don ki bamut ban hikai skol yu pai ba hangni po mau tharisan le ngai upai ba hangni ulade pas PhD ya ka politics upai ba ula pas PhD ya ka politics sibut ban hikai skol pen le ran kala namar kata da opinio I ba un hikai upai ba na mau tharisan haka ba election ka banwan un hikai upai ba na mau tharisan haka 1000 arpupra pin pai mat artat kedar menjur pai ba Hau pra to ngai gitu ring belasang samtia habangi keren ni gini gimar ke jurang ngin ye penai khnang gi khmat ke jongi madon kam ban sa skor ke ne bangin sngotu ni wanra epi ke jingi kai ba chisen balayo ke jingi kai ke besai pai ba ula nang kumno ban jit ya ka badai bar kentat ya ka babakala kata ke ke bangi ngi kwa ban ya hikai ha pedeng jongpi te gini ki wai ki wan so pai ba ya wan ha ka kerteng jong ka development kiawan haka kerteng jong ke development kiawan haka kerteng jong ke roi kapar parti pra kan mau ya kene kawai ngimde kibriu ki ba persya ke development dan kibriu ki ba bau ne para u persya ke development u persya ke roi kapar ndai MDC budan brom kadon kata ke jeng hikai ke bokum kota ngakua bangin yesai bangi ngim persya ya ka roi kapar ngim persya ya ke development ni pudiang arti arjat bar ngidon kambe ya ke bokum kata kata kadai ka bangi kam Henry ka roy ka par ka bangi wanra kadai banya daidur bar ka ri ka jat ban riu ka jongi kadai ban pen mentoy ya upai ba jongi lara kata ka roy ka par kadai da ka bangi lilam ya ka khendau ka siap jongi ya kata ngin ha persabai dem dai lara kata ka roy ka par ka pen mentoy tangi ki kartu kan ya kata ngin ha persabai dem dai lara kata karoi kapar ka pikiran mapi sibu mental lat kam ho MPSC yo kam tangki priu jongki nya sengape je kata ru lat kam ho DSC kita ke district selection committee la ya thung sop tangki priu jongki ya ka bokum kata pila men sengamjar nga tangam sengap bana galeng joko parti ngindum sengamjar karoi kapar kam dei ban ya pen ya kariti ke dustur jongi kam dei ban ya pen ki hima jongi kam dei ban ya pen
ya kacai benri ko jongi syaki wai par kibor ki benabar nama kata kadau habang UI baga development ka bakum kata kawan ka balom jingma ya gari ba kacai benri ngemla ban sengam jar ka bangire ban ya syai susu ko ki parari de tanggane haba piwanra ya ka development wanra kabian tambah tanggane ka bangaku ban onggolong ya ka sorkar ka message ka basai ka bangi ai so ka sorkar ta kalom tanggane. Honorable Chief Minister, Deputy Chief Ministers and all the ministers under the MDA. Development is not charity. Development is duty. Ka development kam dai ka kam le isnai jongpi. Ka dai ka kam ram. Ka development kam dai ka kam yonam. Handai ka dai ka kam ram ka bala pen kam hakikti ki jongpi. Namar kata-kata haba piwanra development what mood ba piole isnai naga bentajungi ngikwa manisai when you bring development you are not doing us any favor haba piwanra ya karoi kapar kamdai ba pi ai naga pla jompi kadai naga pisa jong upai bahi kaban lek su upai ba tenre ka bakham sarkai ka longgani ka bakham sarkai ka longgani wanra ya ka development naka pisa jong upai ba naka budget ke jong upai ba ya kata ka development wanra bat kijing khate ya kata ka ba upai ba ude banyo sispa ya naka wei ka kendon sa satang prapau poi ha ka wei ka kendon sa satang rupau kadna poi upai ba tiap arpau yo nam yo Laradon ka jing khate naki kam development to tep ku pai ba hamau thar raisan kata ka dei ka jing lute bat ige bakum kita ke jai development ngin nam sengap jar na try PSI sai ba nama kata rau ngi yang ya ka hok kasot ka bau pai ba ukwa usliang buru angnot tenama kata rau ko ki parari to pinya sai asai pele atip tenrei kani ka jingkersan jong pi ki pa pi pila ai hagane ka hagi election ki pala dep kalalong ka ba internet ka ba job tenrei ngi kwa bagan kham job su menta ngin pentam ya ka ai ka bangila kersan ki por ki pala dep kitu ki bala bampat ju kersan yang ngiru ka khot ngawere pi sngow bha banya don bentalang bat kani ka seng ga jongi sngow bha banya don bentalang bat kani ka seng ga jongi kadon ko ka pamphlet nga khamora anta kasni kadon kini ki pamphlet ki bo prolog jong awai nan ai tang yui ikut dai tai pamphlet ini pamphlet ikau lengkrop dengan sorak dawan biang sai sepi sapen sam lempi idan yui jing tho hai ni pamphlet iba tho gumni lada ngia don benta hakabakan vas ladang ia dan bentah hakabakan bas election naga bentah kini ki national party kini ki seng ritor ong kata kajing tho nilai dan bentah hakaba pengam bad di laga jonggeri kata tang basu dan bentah ban tebut lani banikan bas te ladal tebut lelei ong kata la penti kena bala pengam ya kata kari lada tang ban suya wer ban suya kan bas la etan benta ban pengam ban di la ka jonggari lada la tebut lele ong kata kakot la penti kena ban lilam la ka jonggari bar ka bakhadu ong kata ka jing tho la yang election lele na kata ka jai seng kata ka mut la dep ngam lupai la di satang ban pengam ya ki waipat te parari bale ngakren ni kini ki kintin hang ne ka daw kalong bahabawan so west ka hills Pins ngotu ya ka spirit jong ka regionalism ka bangkran ne kamdai ka jingas nguthan ka regionalism ka bangakran hang ne kamot ngakran ya ka jing ngotu jong ki pai ba nong song snong jong ka west ka sel se ba menchua menta pile ha ba ka eastern west menta pidana ka motor tamagine ki jong ki than ki de ki breu ki bas ngotu ba ya ka regional party barki baju ai jeng kersian ya ke regional party ya ke regional forces terima kasih habang yang khmat jongpi ngasngau sngan ngasngau bang ade uwei na pleng jongpi ubang adon ya ka ju gerukom perkhat nomor ngaru ngadon hagan ke regional force hagan ke regional party
Terima kata daw kani ka parti pra menta kadai ka offer kadai ka alternative ka bangingi wara sa pikipai ba jong kani ka West Kasils pila don kiwe ki regional party ki por ki baladep tehen rai menta imat kita ki sengsan partai ki bangi khot ki regional party mensua menta upai ba uladu e gajing sania kadau kalong ba kita ki parti ki la set kala ye upai ba lengba jong kini ki por ki baladep tehen rai ka bangasngau tunat kalong baka mensim ke regional spirit jopi kadang ne menne habang yesong disha hang thi bar iba cross parent tiang wan ki breu ki banyak kenduk ya i ti hang tu ngayu i ki ong ngadai unong kersan jong iba cross parent tiang nadu ki por ki bladap i dan hang ni ngatradan bang jopi itu pila election na election ne na im tu pila on next time mai rang yele meswa teribun ki biya itu i dan hang ni ini ide original man uba yang nak kiseng rulum ban yang nak bantaka interest jong ki pai rulum ki jong i tengah yu i ya kemensim jong pi ke badon hagi ni gidong kitan te nama kata dau kaya dai kaya klik berka ideologi ka bang ngi yang kum ka parti dan rengi ngim kuak ban rapat ya ka communal feelings ya kata ka cinges ngoper je ban riu pat ngim kuak bandon Bani persyai ka bakum kene. Namar kata kadau hagari ke briu nyau terap ka jongi haka jala ka jongi ha bagi pet ka jala ka jongi. Lala dei berai sisa ka jeng sensar ka ba klan ka jeng sensar ka ba perkhat sisa ki trai muluk. Pidon kam ya ka parti trai muluk. Bat kom bagalang menta kata ka parti trai muluk lane ke regional party haka jala me khala jongi. Don satang ka wai bat tang ka wai. Bat kata kalong ka voice of the people party ka BPP. Dei beba. Laram don sakane ka parti kene atho yepi shanu ka nyalam me ka jala jungi ngam tipsyo tenma ka taraw ka ni ka dei ka riu hop ka dei uta u sumbo lanu pelia jingkermen naga benta jungi kum ka berriu gen ai ka jingkersan ka pura pa ka barat ba ya kene ka parti khanang ban nang ne ngi i bahagi ne ki lai pun ru tuli ki konstitusi ki pangidon ada ngi dei ban nyau nengkong ngenye khle nengkong ya kene ka mau tharasan ban ngen yo ya ka jingjap ka bodon purong kata kadai ka bangi kuat ban wara api ki pai ba bapin ai ngi ka jing kersan kane ka buat ka bapin tap mentah kane ka buat ka bapin tap mentah kan dai ka buat ka bapin ai ka jing ngolem yai doktor reki pin tap da ka jing ngau khia so candidate jongi bat pin tap da ka jing ngau thu sai ya kan nongrim jong ka parti te kane ka buat jopi kanum lenoi bat kan long ka jing kerkhu ya ka pateng badi ki pateng ki banangwan kata kadai ka bangi ngi kuat ngi slang bangi anor kadue so bangan syong ngidon hang ni kandidate uban keren uban ai ye kejing pensai kat kabadon kam tingaton hang ni ban su pen itu i malu mala na mai ladon hi hang ni la play itu tenrei ka bang sukwa ben itu pi ka long ba uni urang ba tanga arteli kejing long ki ba uni urang ba udon arteli kejing long ki ba uni urang ba udon bagata ka long ba uni urang ba uwan naka perthai jong ka academics kamut naka perthai puli puti katho katar te udayu academician te hage jingi kran lembag Islam ki badale no uni ururong ba umju khamdon ga interest habane simenta haga sansar khadar hage ne karu kom gumba kalong menta te hanrai hadian bagalami ga ne ga voice of the people party hadian bali aslok ulong pun ban ma uwei na ki founder la ne ki nong siam jong ga party unong seng ye ga ne ga party te hadian bangai i bagalami ki kor khobor ngalaya kerdu baru marhmat ngakran ngong ke ga bola pelong ye pi kadai ke jing smokia ka bodon haba upet ye ka sansar khadar hagari ga jongi kini ki longpa ga jongi ki balayat hasuwa jongi ki bangila sania bagi nyalam ye ka sarkar jongi bagi nyalam ye ka jala ga jongi ngi ki la le khiu jaka ye ka ne ka kam tiune rong ba wong ka dai ka por bagi nami hino te ka bangu bonong golong ba uni udeu academician uneng ni atho yepi udai uriu puli dapu aka ktian pareng gamot erida udai uriu puli kareli sep jong u golong ka bajur pin pet ne gijing tho ga jong u pin pet ne gijing karan ga jong u kilong ki bajuleu tang banyak puli mangi giru pai ba kiluk kilak mla su ban smo thu haga level ka ba i tho hanre ka ba so to nat kalong ba onda ha ba ila rong sa kene kalampung i penan kam me ka ai ka tai ka ba ila puli naga benta kene ka sansar ka khadar ka jong i hang ni naga benta ka sansar ka khadar bantai ye ka ri ba ka jaban riu leng ba ka jing start ka jing sampang ka ba i ila yo
kadon ka ktien ha ka ktien pareng ka baong kumne kadon ka ktien ha ka ktien ka pareng ka baong a good reader makes a good leader. A good reader makes a good leader. Unong puli uba syampang. Unong puli uba minot. Ukalalong unong yalam uba tebit. Kata kadai ka bagi i hau ni orang ba. Tenama kata kadau inum kutang urida. Inlong u leader. Berhabang ong i kum ulida dan kum unong yalam. Nganum tahu nengkong ia ka political leadership. Kabang akuaban ong i kalong ba idon ia ka leadership quality ka ba compare. Bagata kadai ka thought leadership. Idon ka rukom prakhat ka ba syai, idon ka rukom prakhat ka ba teng-teng na preng jungi nyemla ban poi prakhat. Te hapdeng jung ki sokrodot, hapdeng jung ki jeruat jung ka sansar ka kadar. Uni urang ba udon ki rukom prakhat ki ba compare. Ki ba ila ban ai ki jing ai jumut ki suggestions, ki solutions ki problems ki bangi kendo. Kata kadai ka jing mentoy habang idon yau good leader. Te nama kata kadau kani ka leadership ka baidon ha ka rokom berkhat ka jongi mentah haba irung pat sakane ka platform jong ka sensar ka kadar kan kalalong ka political leadership ban yalam ya ka riba de ka jat bereu jongi ban pensawai ka sur jongi hang tie po parliament ban ya kerani election na ka jing sisa de ban ya kerani ki issues de ban ya kerani ki policy ten rei ka por kamsha yangi ya ban ya kerani ki badon ha ka level jongi upai ba khna bangin snotho Narapi don par kata kajing soto ka basai ka rim ka bangiang narapi ai kajing kersan ngi kajing kersan ka nomlong ka bale noi kata kani ka pangakwa panorang apren jopi kan ka por tenganum ko apan sim sibun ka por ka layat ka to te sasisen ka kerku kerdo epi kajing songo ka bakarpang yo play try kandar ubala ai ngi kani ka mariang ka bakhoi ka basuba ka batngan ka pengat naga banta kani ka por kublai sibun ka por ka jopi sasisen songo ba andala pen banai ka election mp yami pai ba ban thap ya ka bor ka jopi da son ya ka sap ha ka sambol ka jong upra ber kanau ha ka jing duai ka jopi naga bantai dr baskem naga bantai barden ba kinong yalam jo ka party ba ki ai ke ki nyai ba ki nyaranti bar kanlong ka jing kerku ka jing sekri ka bajana ye kri ba ka jabar dia telama kini kikintian ke ba kiniat kublai sibun kublai si hajar ngo ha upra kublai Kemudian sibun Yasar Erpis Noikai tu noikai mo Ngasau kini ngasau masang buat kelas mo Cuma kemudian ka kulam berka kopi dengan notes Te kemudian i Dr. Erpis benar bah Kinong yalam juga BVP kini kibawan Napre guluk ulak Naka humble background ke baki ong Kemudian fi benar Dr. Erpis wal por bisa ane pemosarong isa tang highway kamera Ibu perkhat pat Bilang way Nahika ya po college berunang dalam jangka parti ke jongi. Hari kiski ke beladap keladon ka jing yakren apeng ke jing kentho ke babun ban apeng ke jing kentho dan ke baong. Ile ayu syu berkersan ya ka parti PPP. Haba i doktor ki sengkot emdan syu. Hari kalami kasur. Naki long kemi naki samla ka baong kumni. Kat bang idang yo i ya ka khmat ka mafu asam ki jog doktor ki haki YouTube kat bang inang yo i ya ka jenglong ka basnoret ka jong i haki jenglang haki jeng kendu ka jong i lemba ki YouTube nginam plat dalai ya ka parti BBP dan ru ki balong kat bang inang yo snow ya ka jengkran jong i ba adan haki jenglang pat ba nginam plat ya ka BBP mangi snow bakari bakajat benrio ka em Matalami sekali ki arngot kinong hikai ki jongi kini hikai college ban hikai university kanong ilang ki snow ki badanbak ki ba amtang bagi keren sepangka parti di ki keren mat pensyai ban hikai yang iru hake bedai ba kasan hima sima bat kamjuru i ki babun ki kam ini ki isu ki bakta ya kari bagajat gunriu hakan ga por cho mangan khot i Dr. Baskam Morbo menen kasngi ki la babun ki long kmi na matana shan kinasan yang hakawasap ya kawai ka form bar kata ka form ko angkum ni National People's Party Farmers Front nani kata ka jeng penrung dekat kata ka tenat jeng kinong rap jeng ka party NPP ngaku man keren syah ya kana ka por kono ka jeng persya ya ka jeng perung dekat la kalong yi kinong rap la kalong yi kinong bala syah kana ka party Ngi ka PVP judan ka jing perun hal ane ka enrollment.
Anda ke ai ke ba kini ki balapha yang ai kene ke form. Ki ong kum ni. Lasam ya kene ke form ban run khot akata katrat rep joka parti NPP. Da ka bakular. Belada job ngin prio ya fi ka skim nong rep kebelawan lembah kata ka Focus Plus. Hakin shingi don ngitip ha ka ai ka Focus Plus. Hakis nam ki belada la form ya ki producers group dan ka group je ki nong rep. Baklawan sya ka jingirap syabaro ki nong rep salsar. Haka Focus Plus kila aman penrung kerteng lembah ka online. Bar kalaya kumtaru lembah je katrat garap karyan. Rekensan syua kan ke election. Nasam ya kini ki form. Ngakok ban kerja bah kini ke por ya piki pat bak nongrap ang ne pok kansi. Ba finum yo ya ka Focus Plus ke skim ke pasan hajar. Dari firung lembah jangan ke form ke belasam da manu re manu. Naman ya ban perung kerteng lembah ke online. Naman kan ke skim ke day ke melawan nadu ke central government. Ngakok ban pensya ya piki pat bak yo pi bi. Onginya rong no cak ni kata nong rap kat first front kana menginyo ya ka Focus Plus. Bara ka don ke jingle ka ba kom kata. Ka ba pe silang khamat tak ba penrong tang ya ki ba perong lemah kana ka form. Ngese kendu ya ki officer ki beri pe ya kata karap karyang hane po Eastern West Council District. Hakani kisni ki beladan ka program je ki nong rap ang tia po KVK nong Shillong. Ngale kendu ya district agriculture officer je Eastern West Council District. Ngalakali ispang kene kong anumla banrung lembah kena ke form debit ban register lembah joko online mata kada ngkhot amtang ye kinong rap nang ne po kensi ya baro kinong rap jaga mothar rashan banginam syak ya lambakla yo bangi du ye ke skim nong rap rasai under kadalap ke election MP hagani kapor sa kandidat ngan penithu khamba shosho ye Dr. Baskem Ngalai itu ya Dr. Baskam nadu kesenam arjar cutway. Kesenam ke bajur bha ke jeki inline permit. Dak KSU bot ki babon ki pat ki seng bhalang. Hakate kapor mengenang don po rikasi channel. Ngilewat ya kiri orang ba. Kiban batai kiban pensyai sipang kata ke ILP. Bar kesur jeng ki babon kolong khot ya Dr. Baskam morbo. Barulah pulih bha sipang ke ILP. Oleh sementara aki babon ki workshop ki seminar jong kari India banyak keren sepang kajingnya da jongi ki red patch nadu kata kapor ngala itu ya Dr. Baskam morbo bara kisnam ki baradien hakapor bayak nanti ibadan i Dr. Ki bantau ya ka parti VVP ibadan ni ong yang akum ni po dan iyo sawe urang ba usam larang ba ka parti ke jongi ngilayo ya ka parti ka babiang ba ngalakali mano deuta yang sapet pipi tu ba yang di usam larang ba pada kesengi mengia kenduk kum ke kenhun ke dalam de badan ngalio i ya kadur jong Dr. Baskam morbo ong pelian piong ya Dr. Baskam gan yang hoken bat nado kata kapor ngalas ngusngan ngalas sukmen ba Dr. Baskam ubri ubalangam jele haka pule ka puti ubara pule bnia yang subjek ke baper ila dalang rengkat berka parti VVP ini ru iwan nak humble background nak long yeng long sem ke bagi kmik pa jung i kidai kinong rap bat hadu mentaru idang soto idang tiap bahas penggarap karyang siapa nga belah kesengi itu Dr. Baskam isa ang te po nong temai bat kurim jung iru idai nong hikai school ngisuk kemen mengiyo ikinong yalam ki bakom kine nama takadaw kan kapor ngan khot no ye Dr. Baskam man ay ke jingkran hapeng jungi kan kapor bas sai sien ngakot ye ki pat ba ke badan hajan jong kan ka jaka bangelong ki jingelang tongin penya skor bha tongilong attentive ba ha ki kran ki election ki nong hikai ke jungi kana mengin yo ke jing metoy ke jing yam jungi simet ki khon ki ti jungi ki yo jing metoy bat kham tap ne nginyo jing metoy kum ki pat ba nong shnong jong kan ka than mo thar chan jungi hakan ka por ngan IT no ay Dr. Baskam man ay ke jingkran Publik sibun ba puwal soklet bolong songkro jong ka jingalang bat kumjo ru bolong UMDC jong constituency bi jong pi bat aga ju ko por ru bolong komu executive member hangte ha
Khasi Hills Autonomous District Council. Kublai Shibun nakabenta Dr. AP's well-running bolong unong iktin joga Voice of the People Party but bolong ru uparalok ubalaslam ha ubangalay to bangalay kam naru manchwa ngai kublai ba jurasman yopnyao ibolong doctor ubasumar yakibriu bermenta ubadan benta hakaban saindur yaga imlang asalang bat banyale ya kabantem ya jinge kaba kipai ba ki kindu haki constituency kabaidon bat kumjo hakari hijongi baro kawai nga ai kubleiru yai iba crossbar rendetiang ibrong treasurer joka party ibala Tracy Tom na kabenta joka party ibala don bentana du menchwa haka weipat ka seng political party Henry Minta ila Tracy Tom ila Deiru no seng Jonga Voice of the People Party tiga sobha banai kublei yai kong markor ibadan lang hangni belong president Jonga Women's Wing hangni Maltharishan kublei sibuni ki jingdaran kat ke jongpi nang ta ni don de kiwi kiri rang ba kibe ketkam haga party haga ni constituency hangtai haramrai jerngam hanong ston berhamairang constituency kebiran benta haganiga meeting haganiga janmin kublai sibon ya jing plai por ka jongpi ya ka ban wan ya ka ban don rengkat ya ban pensingan ya haganiga meeting jungi haganiga janmin haganiga snong ka jongpi ka jingai kublai ka kham kerpang kalong ye phi ki nong sok snong jong haganiga snong kinshi bat ki snong ka marjan ki bayo ban wan haganiga yo ya kaba pila pelat ya kapor ke jongpi ya kaban sngap ya ga bangi nakaliang jong kinongilam jong Voice of the People Party but nakaliang jonga kum ukertong hagane ka election sitang samoy idon ban pensai shapi upai ba syabangan yam abangan jam saprang ya kata ka jing pensai ke jonga ngakwa ban ai ke jing ai kuplei ya phi ki paiba jong ka mauthat resan constituency ya ka ba phila ay ka jingkersan ya ka nongrem jo ka Voice of the People Party ya ka ba phila penjob don burom nagane constituency ka jong phi yai Dr. Ricky H. Sengkon house name arajar arhusa bar kumjuru ya ka jingkersan ka ba jubor ka jong phi ya ka ba phila penjob ya iba pol soklet kumu MDC ke joki nagane ka constituency khoblei sibun nena ke ching thapchi ka bajam na kabanta jongpi how pura but kei ke banga kwa ban kren hagani ka janmi kalong ka ba I Dr. RP sani ila yo ban kren kindiat ya kata ka jing sha ben sha sin kinong ilam jong Voice of the People Party bar kinong ilam jong ka hagbe dei bar kata ka jingkeno bangi ni dei tang kita ki breu ki ba ben breu kei ke banga kwa banya thu ipi hang ni ki wei pat ki ba persha ya ka Voice of the People Party ki ba don ha ka bor sanchar benta kim kwa ba upai ba unyo ya ka jingshai kim kwa ba upai ba unyo ya ka jingtep upai ba ka jingkwa ka jongki galong ba unsa ha ka umdum bat kelengo kata ka de ka jingtrang ka jongki henry na do ba mi ka Voice of the People Party dei bangi ben dei bangi kho henry ni wan cho pai ba ya ka ban pensai ya ka ban ya tho yo pai ba ya ka jingle ya ka jingduna ha kata ka rukom sinchar ka khadar ka badei ka kamram ka jongi ni klem le tam ka ni ka dei ka kamram ka jongi ya ka bangin mi sakmat ya ka ban a ya ka jing pensaj jongi shapi pai ba ha ka dei ba ki mat ki babun ki bakta yau pai ba lada mangi kum ka Voice of the People Party ka badon na ka liang persha ngimmi sakmat ya ka ban ai
ya kata ka jing pensyai ban ai ya jing sngotho show pai ba ya ka ei ka ba ki dei hok ban yo ya ka ei ka ba ki dei ban yo anak sarkar nganong ye phi ka voice of the people party kala le lendet ya ka kamram ke jongka kam shem pendep ya ka kamram ke jongka kum kata ka seng ka menteri na ka bentam chong pai ba hoi nganong ye phi ka long ke ei ka ba bakla shibone ban ong ba lada crow ya ka jingduna jong ka sarkar ban ong ba ngi ben briu la ne ngi kin tho briu ngi kren tang ngi jing ko jong ka sensyar ka khadar ka bakhta yau pai ba ngim ben shimet ngim ben ya kita ki briu shimet henry ngi kin tho ya ka kom terkam jong ka sarkar ba ka ta ka dei ka kamram ka jongi ladang ngimmi ja surok ladang ngimmi kumni hayo hat ya kaban pensya chau pai ba ngenong ipi ka voice of the people party kam dei chu ka voice of the people party ila dei ban ai kerteng da ka jaitu party ngim dei ka party ka jaitu ngi dei ka party ka batrai sitom kumbalo ong i dr ap srani ngi wan chau pai ba om tang ha ka por election ka wei ka ba kini kin real start ki chai ong ka jing e hari india habapun ki jala kalong bam ki political party ki let show pai ba tang hagapor election kata kadai ka jing ko jong karkom trekam ki political party India henry ni na galyang jo voice of the people party ngem tre ban ong ba niru ngidon ya ka chu ka jing ko ni wan chapi pai ba hagapor bolong election hagapor bomlong election ban pensai syapi upai ba ken ma ya kata ni sim ya ka ni ka kam reservation om shwa ki election ni bo ya ka hakamat manifesto ka jongi ka ba hausem arajar ar pulai henry ni sim ya ka ni ra ya ka shau pai ba ban ni pelong ka jing ya ki hausem arajar ar pulai hadin ka election nganong ipi hausem arajar ar tangga voice of the people party babo ya ka nega job reservation ha ka manifesto ki wei ki political party ki abo ha ki manifesto ki jongki henry martin de election ki klet no nagalyang jo voice of the people party ngim klet ngela ra so pai ba martin de yele iki election but kay ka bang yu igalong ba kapin bore ka sarkar ya ka banthau ya ka to expert committee henry nagalyang jo voice of the people party kombai president ila pensyai ngim hun ya ka ta recommendation jo ka kini expert committee but house name arajar apupra ngin wan chapi pai ba ya ban pan ya ka bor na pi ya ka bangin don ha ka sarkar khnang bangin yo ban pen kalahi da ka voice of the people party piprian yang pai ba ya kata ngin wan biang chapi pai ba kumal kren i dr ap zrani ngam judan benta bat ki political party menshwa malay ngam don benta bat ka political party menshwa ka wei ka long ba ki nong rim jonga kim ya ha bat kini ki wei pat ki political party hoi kam dei bangami thu ya kita ki nong yalam jogi wei pat ki political party ngalai thu i thau bha ye ki henry ha banga pe ngabishar ya ka kom tri kam ku jong ki ngayo i bar nga snotho bakar kom tri kam jong ki kamlong kalenti kabadai namar ban pindon kam pisa hakapor election ban thid yo pai ba hakapor election kadai lepa ka lenti ka bakla ka banga not banong uno ubreu ubadon ka cing perkhat ka babhana ka benta ka emla ka salang anong epi unnam kubur ya ka ban lethit ya ka but now pai ba hakapor election da ka basiu sanspa siajar khat sanspa arajar hakapor election katang anong epi haki brig ba tibriu tiblai haki brig ba snuthu ya ka badai bat ka balat anong epi kila snuthu lepa ya ka ban pindon kam da ka pisah hakapor election kan namwanra ya ka sinsar ka khadar ka babha niu i kata kamdei ka bathmai menshwa pili i badon kita ki nong yalam ki political party ki ba ong bangin sinsar na ka benta ka jing bha chong pai ba
Henry ondala poi hakabor onda gila job election ki pai ba kele ut kumni bat kele ong mi uno gaju hi uya long kum jo hi uya trei tanak benta yala de nata kadao ka Voice of the People Party house name arajar arpoi bangiseng yang bangin thawi ka Voice of the People Party ka party om kum balong lem ki way pat ki political party kane ka political party ni sengya ka kum ka political party ka ba pher balai ni pher namar la pensiong nongrem ya ka party ha kata ka nongrem bangin la si siya bantray na ka banta jongpi upay ba balai ni ong bangin tray na ka banta jongpi upay ba ken nongrem ka baningkong kalong bangin nom pendon kam pisah ha ka por election namaladangi pendon kam ya ka pisah ka por election bangin pinbiang bai kali yapi yen ai bai ski yapi yen ai bai ja yapi kamut idon kam ya ki nong kersan pisah yangi kata ka bati kana bat kadai kai ka basai kadar kum basai kasngi habadon nong kersan ya ka parti kata ka pakersan pisah ano yapi andala poi ha ka bor ni ha bantrai naga benta kita ki bakarsan pisa yangi kay ke bang yoi minta kalong ba pinpet kay ke bakani sarkar kale kala ai ya ki kam kontrak sya ki company ki basabar kila ai ke kam kontrak sya ki kartu kat nengot ki brew ki bom dei wana ka jala ke jongi bat nganong pi kumba ka julong hakaru kom sencar harin dia yo isairu ba kine kindehi ki jo ki breu ki bakarsan pisa ya ki political party te perkhat mafi ka political party kan yo pisa nai ya ka ba man ma penlong meeting kan ai jasni man ma penlong meeting kan penbiang bai kali man balong meeting kan ai bai sni nganong ipi na ai kan yo pisa kata ka de ka jingli ka bangi kum upai ba ni dei ben kali na kini ki political party berkai ke bang aku asyik coba nong kolong ba onda gila poi ka bor pi ba dang ning kong kiong bangin train na ka bentau pai ba ngin na nginya persya ya ka party ka ba sensa don bor ka ba bamsap kiong kumta marsen job election namar bakila pendon kam ya ka pisah ka por election wat ya ka tu ka party ka ba kila ben lakho lahun hakajing ben ke jongki Henry Kruk kirung hakatu ka party berkia snok tilang ya ka bentri berki na kata ka Voice of the People Party yong ban ai ya kata ka ching sakri ka basisha yo pai ba ngim dei ban ya da ka no ka lenti ka bakla ngin dang shwa da kata ka lenti ka badai berkata ka lenti ka long ba ngin let show pai ba ya ka ban pensu thu ba yo pai ba ngin pan ya ka ching kersan pai ba bat habo pai ba un kersan ngingin ai ka ching sakri ka babha na ka bentau pai ba nganong ye pi ya ka Voice of the People Party om padon ko no ka company om padon uno businessman ubanur barong onda ka Voice of the People Party kan job kan train na ka benta jongi kan omnur barong na marbang ngimsim pisa na kita ki company bat kita ki businessman bat na takada habangi poi ha kabor ya ka bantrai ngindon ya kata ka jinglai lut ya ka bantrai na ka benta jongpi upai ba kata ka dei kanong rim jo ka Voice of the People Party bat kataru ka penlong ya ka bangan don benta ban seng ya ka ni ka Voice of the People Party house name arajar huai bat ngadang yai beteng hadu benta kay bang akwa ban ong susu kolong ba ka Voice of the People Party ka kwa ban pen kalador yang ni ka jala ka jongi ya ka ban penlong ya ki pai ba kin yo ya ka jing sensar ka ba bhan ka sensar ka khadar ka ba khoj ka sensar ka khadar ka ba train na ka benta ka jing mentoi jongpi upai ba na ta ka daw ha nigam moto jong ka party ngibo ya kata ka thong ya ka banwanra ya kata ka sensar ka khadar ka babha ni bo ya gane ban pen empat ban pen hapat bat ban pen kaladur ya kani ka jela ka jongi habang yong ban pen empat
ban pin bahapat ban pin kaladur ngi kwa ban wanra ta ka sinshar ka khadar ya ka bang ngin light na ka bam sap ngin light na ka jing le shiriang ngin light ru na ka jing klop ha ka sinshar ka khadar hindring ngin wanra ya ka ta ka imlang ka salang ngin wanra ta ka politics ya ka ba upai ba undayo ya ka jing mentoi naga bat ngi kwa man pin bahapat ya ka no ko bala snew ya ka no bala ya kin riang ha ka imlang ka salang ka jongi ka thong jo ka voice of the people party kalong bangin pin bet ya kata bat ban pin ka ladur ya ka ni ka jella ka jongi na ka jella ka ba duktam hi kwa ban pin long ya ka jella ka ba roy bat ka ba rius pa ka ba ki pai ba ke na yo ya ka jingker khu kata ka dei ka thong jo ka voice of the people party hi kwa ban pin ka ladur ya ka ni ka jella ka jongi ha ka ba ki kena puli ka jongi kin yo ya ka jing hi kai ka ba pha kin yo ya ta ka jing shakri ka ba pha bat ki pai ba akan ka jala ka jongi kin yo ya kata ka kot ka khia kin yo ya ka jing im ka ba kham pha kata ka dei ka thong chong ka voice of the people party na kata da pai ba ka voice of the people party ka ya pher na ki wei pat ki political party habi dei bat kani ka jinglong jingman hagani ka jala ka jongi yo i ba ka don ka ta ka jing ot jing nam na ki pai ba lada kamdon ka jing ur ka jing nam nau piu pai ba hagini gi snem bala leino nganong pi ka voice of the people party kami syakmat ngi no mi syakmat ya ka ban seng ya ka henry ngi mi syakmat deina marbal ki pai ba ki ur ya kata ka jing ur jong pai ba ngyo i ki kren sharum ki kren seneng ki kren na ki yo ki hat ki kren ki kot kubor yo i bagi bun ki bri ki bathok ki kot kubor sa phang ta ka jingdo jingkerman na ka ni ka jala ka jongi ba yo iru ba kumno ki bri ki yong ba habangi ki pai ba ki jid ya ki nong mi khmat ki bom larkam ki jid ya ki nong mi khmat da ka jing bam pisa ka por election te ka dei hok ingi bangin yo ya ka sarkar ka banom kit khre na ka banta ka jongi dei halor ka ta ka nong rim habang yo sngau ya jing o jing nam jong pai ba habang yo i ya jing e jong pai ba habang yo i ya kata ka jing so sat ka jong pai ba ka ba pin long yangi ya ka ban mi sakmat ya ka ban seng ya ka ni ka voice of the people party na ta ka da pai ba habang i mi sakmat na ka banta jong pi ni wan chapi ya ka ban pan ya kata ka jing kersan na pi ya ka ban pin urlong ya kata ka jing thrang ka jong pai ba om na ka banta kata ka jing thrang ka jongi ngi nganong ipi ngi ngem long ai ngi ngem dei kita ki bri ki ba phla ngi long kumbalong ma phi henry haba ngi don yo iya ta ka jing ut ngi sumi sekmat ya ka ban prat ya ta ka lenti ka ba ngin yalam yau pai ba tena ta ka da haba ngi yo iya ta ka jing ut yo i ki jing nam chung pai ba ngi mi sekmat ya ban seng ya ka voice of the people party na ta da pai ba hagini ki snem kibala leino pi ba ka voice of the people party kampat kelajutang ka voice of the people party kampat yalam baklayu pai ba ka voice of the people party kampat hok ya pi u pai ba kumbangila keren mensual snem arajar pulai kumbangila keren snem arajar arpusau kumbangila keren snem arajar arpusan ngathrai pai ba pin nom pat la banong ba voice of the people party kala thok perka voice of the people party kala ya lamba kala ya phi pai ba hatu phila banong min hado minta baka voice baki nong ya lam choka voice of the people party kinong mikmat naka voice of the people party kinong lem kum ki wei hatu ngi la long lem kum ki wei ki ba ni yo sngau kum ba la don ke jingkren ba menshwa uno ru ujo hatu ngi long ujo ngathrai pai ba PUE bat phila ban a de jubab ka basai ba ngi ngem long kumju kumbalong kiwei nadara pai ba habangi ong bangim long kumbalong kiwei kiong pada ba utei UVPP ubas ngau hok kat ka bangi kren kat ka bangi le kiwa na daw bat kiwa nia henry ke e ka bangi so scam ka long ma ngi tep shai ya ta ka lenti ya ka jongi bat ngi tep shai ya ta ka jingle ka jongi ya ka bangi pher nagi wei pat ki political party na takada bagi phe nagi wei pat ki political party ki
Kdo yang voice of the people party, ki ben yang political party, yang voice of the people party, ki penlong yang voice of the people party, kum ka sopdung nagabanta ki jingkren ki jongki. Nadara pai ba haba PUE yang ni ga imlang ka salang ka jongi. Ka voice of the people party menta ka ya khot ka ya wear ya pi. Ya ka ban a ya ka jingkershan ka jongpi, ya ka ni ga program ya ki jong ka voice of the people party yang wang penlong ya kata ke jing kier tau yar ya kata ke sekretariat bat kaning sa pelong shen balengi penlong ya kani dei namar ke jing ot jong pai ba balai ot ka wei ka mat ka bang yo snow bat yo i ke jing ki jong i pai ba kalong ba kini ki kom thong kam thong jam ha ka jala ka jong i la kalong ha ka MPSC Meghalaya Public Service Commission Lani la kalong ka District Selection Committee kelengi district ke badon hani ke jala ke jongi yo sngo ya kata ke jing o ke jing nam to pai ba ka don ke jingle siniang khmat balai siniang khmat ke telong jong ke jingle siniang khmat nganong epi na mar ba hakine ki office thongkam kom ke MPSC bat ke DSC kin dhot ang to labo da kita ki breu jong ki political party lana ki member jong ka political party hoi menagani la don ka jingkin tho baga voice of the people party ka shukan tho henry ki ong to ai ka jingmut yang ingin le kumno nagalian jong ka voice of the people party ngi kwaban jingmut ya ka sarkar henry ka sarkar hadu menta kamtre bakata ka long bangi ong ba pidei ban wengno ya kini ki dekhot jong ki party na kini ki MPSC bat ki DSC ke badan hagan ke jala ke jongi bat yo iru bagani ke sarkar kala shu thongkam thongjam wat ya gitu ki bala song thai no habab wat ki samla ke jongi ki babun kim yo ika kam ke jam te nagaliang jong voice of the people party ni ong ya ke sarkar keno ka to ka jing thongkam ya ki breu ki bala shong thai thong ye ki samla ki jongi ki samla ki brang bun ya ka por ki jong ki ya ban ai ya ka jing shakri na ka banta upai ba ni lo ongru ya ka sarkar ba ga dei ban nom le ben ya ki nong hikai hoi mena ki ne ki sing la yu ba mi ki nong hikai ki ba ong ba ki nong yalam jong ki seng nong hikai ki ba ong ba ngi nyim don jing la da pha kam yang ngi ngan ong ye phi ki ba bon ki nong hikai ki da ma ye ka jing ki da selang hiru ba ka sarkar ka pendon kam ye ki ya ka ban lej ban tho census bat ki wei pat ki kam ki pai ba ki ma ye ka jing ki khena school ki myo shu ka jing hikai ha ki school ki jong ki namar ki nong hikai kala bon kam ya ka ban tho ya ki census ha ki ni ki snong ki thao ki jongi nang ta shu la pas menagane house nam ba mentau nam desa la pas tu ka Meghalaya Private College Act arajar arhusan bat ya kani ka anong epi kadika ka bathau persya naga benta ka jingnang jista hagani ka jala ka jongi khamtam ka niga an kolong persya ya kinong hikai bat nyo isibun lingba ka niga kom trekam chokani ka sarkar ya ka ba la ya le ha ta dur ban pendu nong ya kinong hikai ban le ben ya kinong hikai ban nom simkhya ya ki jing jog kinong hikai ki jongi bat nilo ongru ya ka sarkar ba ka nom deiban lilam ya ka jaka sarkar sha ki company ki ba shabar ki ba ki ai ta li sa do ropo nyopo slam nga nakaliang jo voice of the people party ni ong keno what le ya kata henry kani ka sarkar kam sngap ya kata ka jing pen sngau ya ta ka jing ot jing nam chong pai ba ya ka jing ka ba pai ba u ya kan do na kini ki jing le chong ka sarkar ni lo ong ru hang ni bagi daiban pensange ya gitu ki coke factory ki bak la thau be an ki bala pentre kam be an hagani ka jalla ka jongi but what igini ki cement company ru ki ba one ban ti igini ki gini ki motion but ki bala sna igini ki karkhana de bilat
Iyong ba kidai man pensange ano namar ba kila wanra ya ka jingjulor chong kamariang bangilo iru babon kicing persya hangte Hachainte Hills bangilo ongru ka sarkar baga dai ban wanra ya ka taur kom ti mau ti siap kar kom ti dau yong ya ka ba ki pai ba baro kinyo banya trei banya kta om banyo tangki katu kani kini gide kimat ki bangilara bangila pensno sa sarkar baga sarkar ka dai ban skap Henry hado menta ka sarkar kam skap ya kini ki jing ai jing mot ki jongi na ka menta ka jing mentoi chong upai ba natadaw nakaliang choko Voice of the People Party ngilong bangin penlong ka jing yakhi hangte sekretariat ya ka bangin pinpau ya kini ki jing chong upai ba siya ka sarkar baka sarkar ka dai ban skap ya kini ki jing chong upai ba pada habi dai ba kani ka MP election kumba i Dr. RP Sani ilakran mene kidon sibun kimat ya kaba nakaliang joka Voice of the People Party ngila penrong ha ka manifesto house name arajar arpusaw but kidon kiba i doctors Ricky H. Sengkon ilayo banra sa Delhi kidon pade kiba impala ban yo banra sa Delhi nakaliang joka Voice of the People Party ngila ra ya kaba ngin piteng susu ya kan ni jing terikam ko jongi ya ka bangin budin ya itu kimat ki bang lebo ha ka manifesto ka jongi ka wei na kita ka long ka jing penrong ya tien ha ka kernet ka bapra jong ka constitution jong ka India ha ka dei berkata ngan ong pi pai ba kadon ki jing penso tu bakla ba kiong lada pi jet UMP na kata ka parti ka bakikiyeng lati kena banyo ya kata ka jing penrung ya tin kasi haga it shedu kabas go ngo kalong ngasukwa banya tu epi bakata ka parti ka balkren ya kata haga jing isa kadang don UMP hadu benta ha parlimen Henry kimpala ban penrung haga it shedu natada ko ni jing kren basu ong bai banga dalalet mangan hadelhi layo ban penrung haga it shedu ong epi kadai ke jingkam kabala kham jubor nganut banong kadai ke jingkam kabala kham jubor haga jing isya man penrung ya tin khasi haga it schedule kam dei ka kamram tangjong MP kio bon ki weipat ki kenhon kin ya doi ki ran benta haga ne ke bangi hap ban ya budin ni hap ban ya trei ringkat ka state government ka don benta UMP udon benta ka khas si atau society ke don benta ki seng bhalang hang ni ki don benta bat ni kum na ka jalang ide banya trei sitom ide banya ra sati hoj na ka liang chung MP kum mangili na ka liang ji seriki ila ra ya ka ni bat ke na ka liang chung Voice of the People Party ba na ka liang jonga ke ke bang kwa ban kular ka long ba ngin trei sitom ya ka bangin penrung ya ka tin kasi ha ka kernet ka ba bat habang ong ya kata kemut ngin le ya ka ke bangi dei ban le ngin trei hok bat ngin trei sitom henrengan ong ipi ban kular badalet mga sethi kala arung baite ngan nomnut banong ya kata ngan ipi ngan nomnut ban thok ipi pai ba lada kamrung ke banjia ngan ong ipi hatu dang nut hi ban wan pai semigalaya lada kamrung namar balai ngong ipi ya kata ke kongres mensyua kala don nak ni ke jala ka jongi ke sarkar jala UMP na ko kongres uladon om deitang ubadon u kongres MP UMP nang ni ulalong ministeru ang ti Delhi ru don ka kongres kim pala ban pendung yak tin kasi ke bang kwa ban ong ba ngem kwa ban kular jubor ngam kwa ban suthok so pai ba hende ke bang ala ban ong kolong ba ngin trei sitom bat ngin trei duryap ya kaba ngin ya kren ngin ya budin ya kani bat ka sarkar India ka ILP ru kadai kawai nang ta ni ki border issue ru kadai ki kawai na ki mat ka jing ju ki pai ba ha ki border issue ka ba niyo ina ka por ka ni ka border ka bidai ba Assam dan ni ka border ka bidai ba ka Bangladesh ke turu kadai kawai ka jing ha ka ba yadai ba ki an ka central government ki bakta ya ki pai ba jong jala ka jong iru ya ka toni hapan ya kren na ta da no ka liang jo ka Voice of the People Party ngi ong ba ni kwa ya ka ban wanra ya ka article lais pa inyo buai khnang ba na ka liang jo ka sarkar jala
haba kayo iya kanu ka anjo ka sarkar India bakta yangi kum kinong sakslong jo ka jala ngila aban ong ba nginom pentrikam ya katukaan jong ka sarkar jala natarang we don't come ya ka article laispa inyo puway we don't come ru hangti hadalhi ya ka banra ya ki mat ki bagi paiba ki kendo ki badai ki subject jong ka sarkar India kum penai nuksa ke jinge chungi samla puli ha kine ki jaga puli ki badai jong ka sarkar India li ba kum no isari ki ye phe na ki wai pat ki MP ki wai ki MP habla jit ye ki balong ki MP ki shong ha ki kamra ki jong ki kimmi Henry Sariki ilet na kawai kapor sa kawai kapor ilet sa kinigi school sarkar India ilet sa ki jaka sumar yakaban pet hatu ki biang na em kinigi jing sumar dan ki biang na em kinigi jaka puli lada hatu ki train na em nakabenta upay ba isariki la tray sitom ilemi sakmat yakaban pendep ya kamram nakabenta upay ba nakaliang na jonga kay ka pangalaban kular ka lang ba nginyay budin nginyay tray sitom kumbay isariki ila tray sitom na marakaliang joko voice of the people party ka nongrim jonga ka lang ba ngin tray sitom nakabenta jong upay ba kata kadai kanong rim joko voice of the people party ngin nam song jay to ngin nam song jay pede henry ngin yay budin yagi jige giba upay ba jong ni jala uya kendo hagbay dai bar kani ka MP election shisho nga kwa ban ong EP nakaliang chong ni kum ko voice of the people party ni snow but ni snow scam hiru bayangi kum kiret pa ya ka ban yada ya ka jinglong bakar pang ka jongi ni don kam ban pha da kata ka party riulum hangthi ha India ni don kam kiwai ki political party pyo imen shwa haga por ba kya wanra ka sarkar India ya ka CEB kile kumnu kita ki party ki bala kamile de bagi de ki national party kile support ya kata ka citizenship amendment bill hangthi ha parliament haga por ba ni nangani ki paiba hangne ki khi persa ya citizenship amendment bill hendai kumno bu ka MP nagatu ka party hangti hadeli ka yang parliament ya ka ban kersan ya ta ki an ji balong persa ya kata ka jinglong bekerpang jongi kum kiriulum kai ka bangi don kam kolong ba habangi don nang ti hadeli ngenya kren ngenya tai ngen wanra ya kata ka jingpen sotho siya ka sarkar India ya ka jinglong gerpang jongi kum kiriulum kum kirit pa nang bay ka hok jongi onyo ban penne ban pensa ti pai ba da kini kintin ba kindiat tu blay unyo ban kurku yapi bat shoban shongno ngakwa banya khot yapi ya ka bangin yo ban pertapra laisin laiwat ya ka bangin pentikna ba ka voice of the people party kan yo ya ka jingkersan ka baskem na phi na ka benta ka lawai jong ki khon ki ti ki jong phi nakabenta ka laway jong imla ka salang nakabenta ka laway jong gari bat ka judgment riu ka jongi tiga sofa banya khot lang ye phi ya ka bangin yo banya yang banya wan sene sajan ya ka bangin yo ban wan kam sini ciliang saba ban wan lang ya ka bangin yo ban pertapra wan je chakmat sofa sofa kiti bayang sate sofa ban wan lang sini Ale, si pelat yang tu surat yang kap sini. Kira nang tu sofa ban. Ale ani show kita stay. Ale, how pra ingin pertara jing scam. How pra ingin wan ya kaban surat ti ban ai ta jing kersan ke jongi. Ale. Doh. Ia pertama pra laisin laiwat mo. Hopra! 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 Kublai sibun, kublai sejaru.